basul pre nga siapa tengawan ban yape ya katon kijing babu halentia ki khang la kajing duk kamla bannya ki ma jing kinwa dangan kan ran ai kan loin kan balon ngan thu be sha ka thong ngan thu be sha ka thong trên jarwa bunja ngama shaka thong ban poi ding peng kia ngan ri jing kran brain kran kho ji sa ben tiu jing so sa pi pen bor yang aban kada shawi pa jing kinwa shadingan kan ran ai kan loin kat balong ngan tho be sha ka thong ngan tho be sha ka thong Thank you. Piger tengkum no? Goverius Mylliem. Goverius. Okay, ba Goverius. Kajing dry ka pasngotan ha. Henry pade kam yat bat kot kum ka surga jong phi. Ma? Te phidi ben pej ba phidi ben jiat ya kajing dry ka bade ben ya ha bat ka surga jong phi ma. Ta ukiru phidi ban pej ba uli ban yahap phim de ban than la ne kum ta ma suk than ka bata jong phiru ma tan kita hinang ta persang ba phin kani ka breathing exercise ka jong phiru kum no phin ring man siam na khamat kum to ka tur phian ban pej pha ha tan kita hi ti nanga pade ka long ba hoi ka jing roi ka bas ngotanat ha kitiki benta badan ummat kapapihapan penkiu syedrong mat penhian ngi ong ke intonation pi penkiu syedrong mat penhian syapo nena po pikiu syedrong kato kamde ban long kut kahaban flow mo te kumju ha iti umat bat iti ibenta ba ong pat kapapihapan continue kato pihapan ne ba te bat ka panjit pai ka jingrai bat kadiban long melodious mo bangi ong bahkan sotenat iki bas ngapru bahkan flow kan moh di nget phena ban ne khamba shu nang ni skmat Thank you. I think I'll go with Miss Lapnya. You're welcome to my team.